manta ni ya puson pengi penken mawi lade ya ka heset jong ublay ya kata ka heset jong ublay ka jing jong ublay yang heset na tin Hebrew kamut jing heset is kada thok tin pareng ting ong HESED heset and ong tin khasi HASAD heset tin Hebrew kamut kajing ublay yang ngin puson ya kan kajing jong ublay ngan sedang naka kitab Deuteronomy nong kapasan dekot hendriu nong kapasan na kitab Deuteronomy kilaban pli ya kan ka kitab simborok khaj ya ki Bible jong bapi laban yo anang ni ora ki Bible pli Deuteronomy san hendriu ngalong utrai ublay jong pi balawan yalam ya pi nari Egypt na kaying jinglong mrau kibala sem lalap pule jam barok pule layoi pule sesisin kene kajing kren jung play kamut ayu kene jing kren jung play kamut heset lada ublay umdon ka heset umdon kajing jung yang un kren kumne ngalong utrai ublay jong pi ngalong utrai ublay jong pi ngade jong pi ngade jong pi hab ong ngade jong pi kemut omde jong no ru ha kajing kintiu kurim ngi ong yaki arngut ngi ong kumno tengah tenom de u tengah ka tengah haba hangni ublay ong ngalong jong pi ngalong tang jong pi tengah kamut tang jong nga tengah kamut tang jong nga omde jong no ro tang jong nga tu ublay wong de tang manga ublay jong pi panamar banga de ublay jong pi ubait ya pi nakane katau ngelawan yalam ya pi na ri Egypt hang ni habala tho ya kini kikitin kemut ublay ula adab yalam ya ki na ri Egypt mentaki don ha ri kenca gidang ya garanti panpoi sya kata kari kaba lakula wong ubalawan yalam ya pi na ri Egypt na kaying jinglong murah gan ayapi yak kabang puson alade halor kane kini ki sipo hukum hangne kas jing stang jong kejing ai lene jing thok kan mau jong Moses ya kaba ublay ula ai ya ki sipo hukum kas jang ngalong utrai ublay jong pi ubalawan yalam ya pi nari Egypt na kaying jinglong rao tike de kene gede kaktin jong ukpa ubah beneng ong ukpa ubah beneng ong barok ukpa ubah beneng kene gede kaktin jong ukpa ubah beneng ukpa bu ini betul komas ukpa bu hajabing ukpa tengi barok ngidon uwe ukpa barok kibriu yaki balakha kepertei don tang uwe ukpa om don da uwe pat ukpa nekina da wong na kane ka daw hang ne wong ngalong utrai ublay jong pi te une ukpa ni ong ru ba udai mau uba thau yakka beneng bat yakka kendau
bat ya ki borok ki basyong haka kedan kowe kesebut sam arkusau haka sam arkusau ni pule syapang kane plate kena exercise fi plate dang de bamjar tat te piso samtia la pisu apet yang de plate kena de exercise lu ka weru pa pintu bio id ki khmat maning la pen le exercise fi te dak ting pna ki khmat score pule bar khaj pal ayo mun bio ni kong pule jang de khot ban kong bat baar to hang te i la plit la yo to pule jang ba yo Kakendau bawa situluk kalong kajong tuan pertai batu rasyong hata ulasek nyalong bau lapensian ka khandeu baro situluk kalong kajong utrai ka pertai bat ki basyong haka tu dontang pertai ka ketin ka don tu lami sprint to ka pertai bat ki basyong haka ti mono basyong haka mangi baro ki jai ben riu ha pertai i basyong haka ti mono bathau ya ka pertai situluk ya khandeu situluk bade ka beneng ru de une uwei ukpa ni bar kha ni don tang uwei ukpa ti habang bar kha ni don tang uwei ukpa kemut manga mapi ni long si para ni don tang uwei ukpa habeneng pat ni long si para de ha kitab Genesis khat sau khat khandai bat ar judit khat lai khat pra kitab aji token mauru la thok syapang ka jinglong ublei ukpa ubathau ya ka beneng bat ka khandeu kita don kam bathok ya tang bang asyu tu yapi tu kindi kindi ki ba ngila ban siam sebut ha bible hang no thok syapang ublei ubalong unong thau ya ka beneng bat ya ka khandeu ya ka beneng bat ya ka khandeu ti kan hajing thok jikan mau ngisiam kumne long bla kurku utrai ublei ki Israel ubala thau ya ka beneng ka khandeu hajing thok kan mau ngisiam mekane te une ude ublei kpa jonga ong ka judit hajing ong ka judit mo une ude ublei kpa jonga ko blei jong kanong kenti u Israel ublei kanong kenti ne kanong yo pateng ka jing yo pateng jong ki Israel ko kanrat jong ka peneng pat ka khandeu ko nong thau ki ko sim jong ki jin thau baro te u blei udon bolong halor ki ek bar khoj u badan bor baro nong thau ya ki ek ba ro but une u blei wong ngalong u jong phi une u blei wong ngalong u jong phi yang ya ro you try ya ro you try ni mane ya me kopa ni songo ya me kopa haleluya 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 kat ba ngadang pule bakuson ya kan ni kedekhat ngasngau ka jing e jong ublei kawan hier kasur jong angel wan pasiau kani di jing e jong ublei kupa ong borokhot kani gede jing e ublei kupa ngan repeat biang ngan ong biang sisen ngalong utrai ublei jong pi upalawan yalam ya pi nari Egypt naka ying jing long ra mentang une ublei upadap jing i isne haset ka theu ya ka jing i badon jing isne lu mo connectin haset tin bru kumut jing i badon ru bad jing i sne nak kata usaong kumne ngalawan yalam ya pi na kari jing long ra jenada ublei udai ublei jongki wipat kiniam ubah perking ubah pensitong di unom jindala ong kune
Belai ngapen kenmau happy kan ni. Mar don napne jengi ni ong kane kade ka jing pen sistem ublei. Ngayok kanser, ngayok ulcer, ngadon mau, ngadon kane jingpang, ngadon kane jingek nama ublei pen sistem ki pop jonga. Bakala mangi ladang perkhat kunta. Ublei ulong ubadon heset. Ublei ulong ubadon heset. Jing ik ringkat pat ke jing isne. Pekane kan jing sebut ke hang ni bangi dang sudah pule. Deuteronomy san hendriu. Deuteronomy san hendriu. Pule berbuar kan mau berbuar ya kene. Ada ublei pen sistem om jin dala ong kumne yaki pai Israel. Mangi ne ki Israel ki patmai, jong ka jutang patmai. Kene gede ke ublei Ukraine hangiru. Haba pi pule sa pule biang ya kene pule jam kenang ba ki khamat jong pi ki pet ki skor jong pi kin yo sngew ya kene ga jing long jong pule jongi te une ublei bodon ya kene ka haset kwa yangi ban song du ha ka jing long ra kwa yangi ban song du ka jing long ra ndrei bangin don ya ka jing sup bat ban poi syakari badap bat batut dakadut bat kangap kwa yangi bangin don hakajing jenjat lenter bar si jingim bar si junam kwa yangi ban yalam yangi syakari batut kadut bat kangap hae takari batut kadut bat kangap hangno happening nakamata jengi Kristan jan borok ni ong kadeka beneng katakari batut kadut dut bat kangap nam tak kawai kan niam kari kepadap jing subha jing kemen de kari bat ba yale auria hana padap jing kemen hana babun kisin lak ban enjoy babun kisin rang babun kin thela ban cit kano uno katakan niam tiba-tip lak ban tip kerteng jong kan niam ringan nam jar kerteng kan niam rei mangi ngidon une ublei uba itang yangi bat apa ong tangangi kamu mut tangangi Kristen tangangi kamu yangi kibri upar khoi pada nak pertai ba itang yangi u tengah jongi u daling jongi uba ie jongi une ukular yangi ba ngan yalam ya pi nak jing long ra pat ngan yalam ya pi sya kari badap takadut empat kangam rakti ki bakwa ban poi serta kari badap takadut berkangap mana bakwa ban poi man ka sengi tidur man ka sengi ngap tong ba ngimju dam denom dai hapeneng api ruai kan ru kisiu bakang pat ruai kabambe don kam matang ban mane ban ya ro ya ublei om don mit om dan si do tang kawe tang kasni bat kata kasni dei mano hapeneng mana pada sini mana berisni ketika jubah ke dibantuan buat hasil tur jopi mana berisni kitab jumpen pau thok kumno mana berisni kat kum kitab jumpen pau ujisu udai kasih mana berisni hapeneng ujisu te om don mit nak tahu boleh buat mentah do ladang padon hapeneng nak tahu boleh om don singi don mit don tangkau weka singi om don menin don mentah om don lai sai don tangkamen ta te kani te hangni une boleh u trang angut banyalamengi na kari jinglong ra ka jingkeli mentah ka ai ka jinglong ra ka ai ka jinglong ra hato pidon na ma ki jinglong ra mentah ai ki jinglong ra jeng
jing long merau jingi jing kerni pam kuai palat di duma di secret palat bam khoini palat di kiat ki jing sngau pha jong ka perthei ki jing brai bom khoi ka jing kwa bet tang ya jong ki wei mar ba kham pha jong ki wei Ikwa ya ki sakri jong ki wei, ki nong tre jong ki wei, ki kam jong ki wei, jing don jing em jong ki wei, jing man pha jong ki wei, ka jing la jong ki wei, jing job jong ki wei, jing roi jing kiu jong ki wei, ka jing kiu rom jong ki wei, bat kum ta ter. Ni don em kum kita? Don. Kane ka te mrau yang ni. La ta ni don ya kane kemut ngin om yo ma dia ublei ya ka jing I jong ublei ngin om yo ma te ublei u ong yengi lengpa jong kene ke dekat wat sha te mrau man wan sao ya pi bangan wan lau ya ka jing long mrau jong pi haleluya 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 ikwan am ban lai pi kwan am ban lai nga ba ding kong akwa ban lai ne kine ban long ba lai lui bar kha ni kwa ban long ba lai lui henry u syaitan kwa yang ni ban long ki ba lai lui kwa bar ban khum ban te yang ni ta ka tau ong u pasiao haki skor jingi hadonut jingi jimu cepat khat jingi khamba ka ying jung utai beli mem penyok kum katai ka ye ya usim ahab u ahab ula ibang ya ka bersawan jong mano ta jong nabat ya ka ye bersawan jong no jong nabat marbaka sei bha ki so kadon markhap ka ying sim hak per jong ka ying sim u ahab uang yau nabat tu ya keliang nobat nga ngan sa aya pi le ngan si pi da kadol una bot wong kalong ka pompit ya nga mari ka ne ka kper ka de kper nong temen ngahapan ri ngamlak ban di hanoru le wat ban ais ha hanoru mar kalong kepala bidong ya nga ta ka hukum ublei tiu ha u jayu yo wahab wong oh tu na mar pamai tu madep lale kum ta Bukan lalek, usiam lalek kumta. Ulas ngosi, trek tang ban bang. Teka Jezebel kalok jungu ke pasniu ke aibuy ban penyap ya u. Denem de. Ulek kum ne usui. Upasiau teki iki bam long. Ki bolong persak ke ji jong ublei yang ni. De nak kena kedau. Ni don kam ban lek sau ublei kpa. Ni don kam ban lek sya ublei ukpa ban khot aba gopa ong lang barot aba gopa sisin aba gopa sisin aba gopa te une ukpa une aba unwan ban yarap yani hangne loong ngalong trai ublei jong pi wat kuslai wat ngeu dia ong jisu ngay hau blay ngay hangaru bangan wan xiao yusu ong ru yengi wat siap te ladang idon hijing long mra perta aba kopa ni de ban ong berbor kumta te un saya sngeu bat un sawan mau blay habangi perta upa ubah beneng habangi perta aba kopa usong don bakhot yanga kun janga khot yanga ngan nei pe ajia ayu undau lo pe le I langam hak ahor kti ka bajiliu tu unwan pan sim na ka kti bat unwan tan yanga ya pi pat hang ta ngin sa lai lui nang ta saki pat ki mrau jongi mrau jing e don pasakut hak mrau jing e ha jing sha om don mrau jing e pinget ne pinget ya kata jing ong jonga hai jing sha om don mrau jing e ni long mrau namar ba ni bakla ha pedang arti lagi kitin
jing it bat jing kwa jing it bat jing kwa lene jing trau tun arti dia pareng yang love and lust ladang idon haka lust hai jing trau bat ke jing kwa tengilong murau re ladang idon haka jing it ngin omlom murau ngilong syakri ngilong syakri jong play syakri jong pramarja syakri jong kebahagiaan sem syakri jong ka balang lada ngidon jingit ande lada ngidon jingit don dagi jingkwa te kemuat ngilong merau te kene kuri ka merau bangi hapan dwai hakene ke retreat bangi deban lai maru ksui utreting hangi ki breu kamtam hakene ke juk hakane ke bentang kwa ban penlong merau jong LUSD apareng dan jing trau bat jing kwa bat bun kilong kemilong kepa ikon samla ki chak te hakane ding don kampan khot aba kopa pengin khot nak tai le de ban tak ki wei sien aba kopa ban ki pat ki mrau ka jing bisni ngi don teng bisni teng pihun ni keren po ya kiwe apareng yang insult mo natang don teng ya kibriu kiba na kiba hayi semru kiba isi ni bitar robor ngilong kiba dompi kene giri kamrau kadang along bat dompi kita kadika merau pate merau yang mo itharai sniu utengah utharai sniu ka tengah tharai sniu tengah pat kumta kiwi pat kiwi pat kijing ade hayi hasem asnang thau merau jing jai tu dan em jing jai tu ngajai tu bantuai ngathai bantuai mar banlong priu bantuai hap khidang step khidang step lo habang don habang asnang badan ka peris ngajan ka peris hablai mas man ka step fadar oyenga haba pilai tu beli pingwan mas man ka step merau jing jai tu merau jing ting dan apa yang jingi badan jing ting berapor jing ting ya kene jing ting katai bun jadi jing ting ngasu ong tang kai general jing ting nata jing sngosi jing mong beronot jing perkan jing bom don jing kermen hau blei blei benak kermen hau blei ngam ju i hau blei mutai kermen hau blei kata kati kamrau katai jing long merau nangta jing semai thala ka jing mutlombe kini ka jadi kikin jamra ha jing im jungi bagi don kampan lai ama ka jing khuslai pateng teng na nginang syong ka mas aing khuslai bun ki denem dai ka met jungi don haying mane jimu ji perkhat ngi khuslai ya bun ki haying hasem hajika tre jika kata kene gede kalong mura mana nomor balai uksui upen wit yang pada pagi don haying mane ruang phim kan mau saya tay sibit phablek tentu de piong bi perkhat isang hablek tentu sibir mari ong mas hablek tang kamas ka ayat klam lam benar teng kiwe klai wai skidit rayu sekunta merau jing wit haka hapor dua teng dua kulai kumaria ka sintur ya nomor ala lendet mala dan jibing ka sintur ka yahi tong ba don sei jimu ji perhadon sei impure prayer ong wiru koi ngalak len ngalak pule jing ong jung wiru koi bang habangi duai kumne jing duai jungi kalong kabom koi impure prayer damut muntoi bantuai kam dan jing mut katu kapor kasul no sep jing duai le masru semonto yu lek priang visu la phim don jingmut ci perkhatang tu unam syong hera tu pu sap pet no nangta ki don ru ki wiki mrau don weu leng dok seblei bran ha Amerika de leng dok dan ya father nong pek soi para thung daka Vatikan daka Rome daka ki buat bakli jong ka barang uang Jepang ni jing don bun ki murau jong ki men sim boman berit bat bahe ting hapan lai luit na kini tika piang bahan ba piwan ban song retreat ba pin yo jing lai luit na kini ki jaj murau ki ba ublei upa ukulare hangi we ban lao ditang ublei jongi ubala ban lao
om dei kino ki pat ki blei ki balak pan lao tang u blei jonga om tang u blei jonga ulak pan lao to ka jingi jong kupa ka pen lai lui jangi balong kumne kamut ka jingi jong kupa ka pen lai lui jangi ya roy you try Lain ong lang ka jing e jong kupa ka pen lai lui janga sa sin ka jing e jong kupa ka pen lai lui janga ka jing e jong kupa ka pen lai lui janga pinget em ya kata ni dia ben ngai 6% pakai jing e jong blai kupa ka pen lai lui jangi namar balai ni dang sudah pule laku larengi denam dai tu pule biasa sin ngalong utrai ublai jong pi ubalawan yalam ya pi nari Egypt naka ying jing long rao temutang idon jing kermen denam dai pop koi dong pelaj gawe ka jing thok dulir ong ka jing kermen ka pen kemen ni ka ai jing kermen ni ai jing lai lui jing te kari ke batui dekat dut pat kangap kedai kata ke jing don barabor jong ublei meneng ong kapening hang ni ha perthai ru patang ni don barabor ha ke jing don rengkat jong ublei ni la don lupa ha kari batui dekat dut pat kangap way brother Lawrence ngapule way ke kot thok ka practice of the presence of God. Kerteng jong takot practice of the presence of God. Thought the way brother Lawrence kelak banwat banang banwat apa Amazon.in kelak batit ini kena kot kaya rap ha kumno ingin practice ya kejeng don jong blai berobor mentar ndi tangkan dalak poi habeneng mar jawaban poi habeneng ni haban practice kumba haba ngirung saying mane man haba ngirung saying mane kan ogro ying mane kamtam haba don ke ying mane bodon kata bernagel bodon ujisu hakayo keris bakoi haba ngirung saying mane kajing rung jengi kadai kajing praktis jengi kumno ban rung hapeneng ngapun ju ong aku ngono kapor ba long retreat hagi jaga kalau ong ya kene kajing rung aying mane kadai kajing praktis jengi ban rung hapeneng syua ban rung hapeneng ni la ayu ni hablong ki bakoi de haba ngirung sing mane ngisi monta kirti len yam kam tam makam mas bakoi ke pangi ni ban le nya ban le sak kendong ban le sai men si denam de sai jai mo ni apong ki jai pada dap sai kam sim jungi ru chom rung haying mane chom sim monta ki sakramen ni haban sai men si sai kam sim jungi dak sabon dei mana sabon dei men sim bakoi sabon dei mana pasal musim jongi dei musim bakoi ju dei sabon kumno ulang sabon dong ba kejing bu jong Jisu ting ajum su halor ki apostol ya ki puap jong junap hinmap lama ya coba ong kum tahu kumno pediang yo musim bakoi sim yo no sabon saj ki puap jong ki kun jong pi ya ki papin saya lam sangat sai te kumta te jadi ban don berbuar kene jing praktis jong ke jing don jong play rekat bat ngi nang ta ban pen sengujan yang ngi bat ukpa uji su hikai yang ngi ban khot ya une play ukpa jong ngi lai kai kan de ban khot ya play ukpa di mana ba khot kumno nginang ban khot ya ublai ukpa uji suhi dalade balawan na une ukpa uhikai ngi ban khot ko ukpa jengi ne basdang takadau sa yalam jing duai ko ukpa jengi tamata ngin duai biang sisin benta paningkong ta ngin duai ko ukpa jengi uba habneng kalong ko khoi kerteng jongme kan wan kahima jongme kan long kamon jongme hakandeu uba habneng te labiang ngong tang benta banikong ting uji su hikai ngi ban ong ya ublei ukpa jengi ti ban poi chau nu ukpa nya ban nei chano ka bamon chau uji su balam unong hikai jengi ya ti uni uji su te
Muhikayangi ban khot ublay ukpa. Te ngisa slur mangiru ban khot ya ublay ukpa. Omdon kano kawipat kaniam, omdon uno wipat prophet, lene unong yalap niam, uban hikai yaki ban khot ya ublay ukpa. Ki wipat, ki penlong ya ublay upa perking berupan sistem kubang ong mene. Re ujisu hikai yangi, ya ublay ubadon hesed. Ublay ubadon hesed. Ong biang hesed. Dia kecik tu, hakan nega jing thok bakoi, kemudian nega Bible, bakoi jing thok bakoi, ni siam kumne ya unu ukpa. Tapi pila ban thok ngan ong kemudian kini. Une ukpa udap tang tak kecik. Une ukpa udap tang tak kecik. Omdon hau udap tang tak kecik. Umde ublay ubapen sitam. Lene umde ukpa ubapen sitam. Ulang ukpa ba penkoi. Ulang ukpa ba penkoi. Ni siap hang no kata ulang blay ulang ba unong penkoi. Mana paken ma, mana betip. Ukpa ba penkoi ni siap Exodus khatsan arpunriu. Exodus khatsan arpunriu. Une ukpa ulang ublay ba penkoi. Dengan pulit khot bar penriu barok kawe. Lada pin sa skor biang-biang ya ka tin utrai ulai jongpi. Bat pin le ya ka badai hakmat jongu. Nang tapat pin ko ngu ya ki hukum jongu. Bat pin rakhe ya ki ain sensar jongu. Ngan om pengat ya pi ha kano-kano ke jingpang kaba ngalapha ha ki Egypt. Naba ngalong utrai uba ai jingkoi jingkia ya pi. Wong kumno bakut ngalong utrai uba ai jingkoi jingkia ya pi. Dan kenangut na pring pi badon kam jingkoi jingkia pila ban rakti jingkoi jingkia aban de mensim aban kam metro. Kam jingkoi jingkia da won na pring jingpi. Tapi de ban repeat ya kane. Kam ya kane kum ka nong kenti jongpi ba ai na ublay. Exodus khatsan arpunriu benta bakhadu ngalong utrai ublay ngalong utrai ubai jingkot jingkia yapi ong amen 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 habang ong amen ngimut kumno mut ngangej bakalong kumta ngangej bakalong kumta. Tapi bar khoi badon kam yang jing ta jong jing penkoj penkia jong blay ya pi akam sim akadonot akadono benta jong kamet jong pi jemul jing perkhat jong pi akajing ade jong pi kam tam hayi hasem lene batno de kam ya kene kumpa ngaju ong berapor ki doktor ki ong yangi habangi dai seki ban ai dawai sedi une arsen sisngi dan nilai sisngi tapi yakane pi kam yakane ka jing ai jing ko jing khia jing trai le jing pi ru arsen nilai sin sisngi pen bena pat kam yakane ko trai ko ble ko pa mela kular kumne ngalong utrai uba ai jing ko jing khia ya pi ngasungu ya me ko trai ba me kular ngakane to kan long kamon jong me kumta pi duai pat kajing kwat kalong pati kena ya pi klam don jing artatin wat kendiat ru dera pi don jing artatin ne su ong ba Marcel de nam de ne te pi don kata pi ndam yo pi no yo re pi sungai pe ya kene kaktin jong play makare ke ba buon ki priu ki lale dengaru nga ong pi wa pin le kumju bun kiberu kilale yakene bang ong manga pat kita yo sisa jingkot jingkia de piru le kumcu ya roy try no tau pa ulong ubayai ma pat isne hang no ngisiame yakane sabur ha Bible sam cispanyo play nadu pas dang hadu kur jong kasam pinu i ba ublay udon kane ke jinglong ubayai ma bat ubay isne hang no pisem sam cispanyo sam cispanyo mo
Te thọ xóa sapit Bible thọ xóa là pinang ban thọ berkhaj benang ban thọ lai no gi kata kan ngi long kami benang ban thọ te juri ha ka jeng super khat ka don hi jing long jung pa upayai map bat isnei haleluya kata de kila ban siam na ka sam sis pa nyeo nakta ulong pa badap jing sngew lam ta kadang sepule mene Deuteronomy san riu ulong pa badap jing sngew lam hapa une ukpa uit da kejing it bom cukut isa jrai nam ke ngalai jepi da jing it bom cukut denom de lasim na kitab Jeremia nong lai puwe de khot lai Jeremia lai puwe de khot lai ublei la it yangi da kejing it bom cukut Jeremia lai puwe lai nang ta meneng yang ujisu uhikai ngi ban khat ya oblei aba kopa menta don sawi pat ubaya rapingi bahikai ngi ban khat aba kopa manau ta ngila om jisu mene menta sawi pat de mano men simba khoi na ta ban siam ha siti jong Paulus yakin nong rom nong pa pra khatsan khan riu Roman pra katsan kan riu siap tu ba umen simukut uhikai yangi ban perta aba kopa Roman pra katsan kan riu mo te lada don kupa ubah beneng lada di pasnya lada don kupa ubah beneng kemudian debendan kikun beneng denam deng Habadon ukpa beneng kemudian bendon kun beneng. Mana beri kun beneng? Haka sisa di mangi barakot ni di bendon ki kun beneng. Mal beneng ni hapastang yang kuno don tang uwe ukpa nak mata barakot di belakang pertei. Kemudian ba kini belakang pertei bendon ukpa beneng. Kemudian belakang pertei ki kun beneng. Paulus Syaki kolose wang bangi ka ying song ne jongi ka de happening ying song ne ka jongi ka de happening temut ka ying jongi ni de try ya ka beneng om de try ya ka khendeu ni de try ya ka beneng ni try ya khendeu handre kini ki kun beneng manga mapi ni du ya ka jinglong kun beneng ni du no ya ka jinglong kun beneng tengi hap hake jinglong merau. Radangim lang ki kun beneng, kamu ngide ki merau. Radangim de ki merau, kamu ngide ki kun beneng. Tentang artili jingjit nene jinglong. Kun beneng nene kun merau. Kun jong balakulat ne kun jong ka merau. Mono beri kun jong balakulat ngisiam ha Bible u Isa. No kun jong ka merau Ismail. Ngide banjit mata kun jong kejing kular ne kun jong kimrau tempep ni kwa banlong ki kun jong kejing kular denem dei ni berkhot ni kwa banlong ki kun jong kejing kular kamot ban poi sakari betul daka dut bat kangau te kamot ide bedon beneng te ublei ta kejing it ya lagi jong kejing thau Ukpa ya ukun pamarway. Une ukun pamarway. Di ukun jumblay. Ngitip yau, kerteng kumno ngitip yau. Ukun pamarway jumblay kerteng way. Jisu. Kerteng Jisu. Nata sawipat ni ang kumno Immanuel. Nata ang susu kumno Mesaya. Lai triki kerteng. Lai tili kerteng, lai tili cimut, lai tili kikam, ba une ukun. Ka kerteng, ba hok, jong une ukun jong blay, ka day. Ka kerteng jong ukun jong blay. Ka kerteng jong ukun jong blay, ka kerteng kaktin. Ka kerteng jong ukun jong blay, ka day, ka ktin. Om day Jisu, om day Mesaya, om day Immanuel. Jisu ka kerteng jong kakam ba une ukun jong blay wan ban le syafrate. Mesaya ka de ka jinglong jong u rengkat pat umen sem ba khoi. Immanuel
ru kade ka jing don jong ublei ringkat bat ngi lại ngau lại kan mau berkhoi kata te une u khun jong ublei kene ka tin ke jong ublei lawan ban long do hasla prate man sim ye ke jing long breu namarba u breu ban kong u adam u la du no ya ke jing long khun beneng u la kala long khun mra te ban weng ya ke ne jing long khun mra u jisu u la ko mu ya kpa ban wan syak prate ngi ong haleluya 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 te kene ke jing e jong play apa kalong kumne kamut udon kene ke jing ang nut barabor jongu bat ke jing ap community barabor jongu ya ki khun jongu bakin jan syak te na kene ke daw Isaya sapun riu kuwe ni dikat jang kalanong sapun riu ni sem ba une ublei u kwa engi ban bu yangi hangap ni habangi don kulung rir hayeng ni kwa barabor ban pendai ngap jong ki mo ni setnat pendai ngap denom dei ublei jongi ru ule kumne usim ya pi usim yanga ura ukudu udo ubu haka ngap kene jing angut barabor padena kene kadaw lapha ya u Immanuel lapha ya u Immanuel kemut Imanu kemut bandon ringkat el kemut ublei bandon ringkat bat ni Immanuel hai jing batai siam ha Bible filaban siam jing batai Bible kemut ayu Immanuel man ka Christmas ni sa yus ngawe kan ni tuang ngim jukeun mau ran Matius iwe arpulai jing batai sepang jingmut Immanuel dei Matius iwe arpulai jingmut jing batai ka jingmut jong ka tin Jisu Matius iwe arpuwe Matius iwe arpuwe Immanuel sepang Immanuel pat Matius iwe arpulai wote sal liwat yakine pate une haba ulah ungu une ukun jong play ya uba lawan banlong Immanuel banlong Jisu banlong Mesaya kene ketin jong play tu ulah ko pat nakasentur jong une kun jong play hi ulang kumno hooj ublay ulah ik kata-kata ya ka perthe ba une ublay ulah IT no ya lo kun ba marwe ba barok banget ha un om ya barok banget ha un om ya Henry unyo ya kata ya ilane ya kajing im bom jukut. Balai ni Jisu lawan, balai ulah kongo, nor barok banget haune Jisu. Haune kun jung balai bangi khot Jisu. Nyin om ya. Menongi layap, menobri ulayap. Ulayap namar kajing bom kongo jong Adam. Ngilayap, ngiladu jing long kun beneng, ngilalong kun rang. Te uneu Jisu uwan pada kejing wan jeng uru bun bom tip pada kejing le jeng uru bun kipakin si jeng ikai jeng uru bun bom pediang haba ule kam phalaro kyong usyong kusui haba upen sngupha ya kinong pop ruang ulok kinong pop unong di u ai kumta terter te hendre une ulawan ulaong ula piar ti halal gading kena ula pen pau yi jong pawong nga e ya phi katne nga e ya phi katne ki kti jonga la sakut hangni ki kjat jonga la sak hangni namar nga e ya phi manta kini ki kti jonga nga hapan sim ya ki kti jong phi ban lek ban ya rap ya ki we ban le isne ya ki we ban duai pen koj ya ki we ki kejat jong phi ban le ya la ya ka jing e ya ka heset jong play ti une u Jisu ulawan namar ko ungu ya u play pa ba nga ngam kwa ba kine ki khun ya ki ba ngahi ta ka ti jong nga la kau kin om ya haleluya haleluya Hendai bakin yo ya ka jing em bom jukut yo ya ka jing em bom jukut ngi barakhoi
Ladai ngej hau Jisu ngin yok ya ke jing im bom jukut. Menapa keren ni taktin de Jisu hi. De uji suhi kena tin jong uji suhi. Ti ublei ungkwa banyap mano. Ublei ungkwa banyap mano. Lada de nong pop ungkwa ba unong pop un yap haka pop. Ri kwa ba ya unong pop un kelak bamut bat un im. Ezekiel khatra. Ezekiel khatra lenong arpulai. Bat Ezekiel lai pulai lenong khatwei siam kene ba ublei ungkwa ya unong pop ba un yap haka pop. Re ba un yo ya ke jing kelak bamut bat ban pai no. Mengi berkhaj la ngi nong pop berit ne bakraru ngi de ngi nong pop dengi hab ban ya khot ya ke jing rap jong men sem ko jong kamaria te seti kanong dai jong ki nong pop ban ya rap ngi ban khejai kumba kun sarang auria la khejai na stem snyang bat lai pai se yu pa te ngi de ben le ni nang ta une ukun uyai peteng banlong ublei bat ni te dak apa seng ya ka jing don jong uhi ban seng ya ka wei ka kun hun ba un don hi kan ne jing tungui jong ublei kwa ban don berber bat ni te ulah seng ya ka wei Jisu u punakam ikin ikin wang kumno halor Petrus Matius kandu katra halor undi mosiang wang kumno ngante ya kabalang jonga kemut kumno mante kabalang kemut hakane kabalang nga ublei ngan song pat kini kikun u Immanuel ha tang ha kabalang Katolik ngidon u Immanuel barabo tingi pidiang ning ngim pidiang ya kata compare ha ublei ndai ublei te u song bat ngi ha kayu kharis pokoi tila pi kwa maning ong ben praktis ya ke jing don jong play berpor bani dan ya ke jing don jong irkat baru play berpor ni don ya ke Eucharis istang ke sini Eucharis lani la ngim don ni jengai na ke jing mane paris ban poi sya kamas tinggal ban perkam ya ke ne ke jing duai oleh kaida Jisu ba Maria ha kawe kebriu kerteng Elizabeth kos nama kerotam jeng Yesus Kristus do pelai ini pada kapertei borok kawe tapi duai kene laknuno sispaksin deka jeng penuan ra ya ka jeng don jeng Yesus haka jeka jong kayu karis pokoj haka dono ke jeka pidon lakan mau ta jeng duai kos nama kerotam jeng Yesus Kristus do pen im yangi pada kapertei borok kawe layo ta jeng duai tong kum ta jeng duai apa yang most precious blood of Jesus Christ save us and the whole world kene jeng duai kede jeng duai pelai lui ni berkhoj ni don lai jeng long raung ong mene di ni dah bai pi duai berbor man kasni ya kene jeng duai ngin salong ki palai lui dai sisya ngin salong ki palai lui dai sisya ke jeng duai lakin mau ong kos nam pokodo tam jeng Yesus Kristus do pelai im yangi pada kapertei barok kawe haleluya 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 te nomor kata tu ubreu udon kam ya une unong penim ni berkhoj nomor kata ngidon kam ya unong penim mo uban penlah biang pan pensno biang yangi saka jinglong kun beneng ban penyesno biang yangi sya uding wine marhabangi lepop ngilong kah tenat bah terkhong ring di ban sno biang ha u Jisu balau uding wine Jisu ong ya kata den dei pen stream yo uding wine yala de bat yangi ong ngide ki tenat ngi ki tenat weng no ke jinglong bro sno biang ha uding wine di kumta nginsa im pansel ya long kawe bat une ulei breu mana tau ulei breu mana ulei breu Jisu suka jubab breu udon kam ya unu Jisu
namar baro ngi lale pop. Baro ngi don kam ya unong penim namar ngi lale pop. Si seki nong Roma lai atulai. Baro ngi lale pop. Bat ngi don kam ya unong penim Roman lai arkulai. Tingi don kam ya uni. Pat uni ukun jong blay walawan sekapete la kwa yang im bandon jingkala ka bombon balai ulawan Jisu ka kerteng jong kamu ban pen im yang naki pop jengi di wan wong kala ka bombon Markus iwei khatsan wong kumno kala ka bombon te nadu kimen barim namar kata Bang nyinyo ya kajing side pop. Kita men jengi man dai barokoi. Ulada perbangi pat long Kristan ru. Gila le kuno pan lain nak pop. Gila kenyang. Dan pak kenyang blang dan pak kenyang siar. Makan pak kenyang kunta terter. Di hak Bible ru ngisiam bah baki kwa banyak kendu yo play. Kwa bani keren yo play ki bulan kam dak kicing kenyang. Bani kong Bible ngisiam ya no. Ya Abel bat ukan denem dei. Ki terwak kenyang. Re jeng fer kan ne kalomba ya kajong Abel blay ulak tiang andre kajong kan blay siam la pediang mar kajing fer hakar nun jongki dan mar tapi haba ngidlik tuai te kasyo hakar nun jongi bang ngidlik ban tuai kajing ade jongi ne blay la ngilek sakamas tang ban dia bukom ngilong kum kan bah truah dilarang ngilek tak jing jing singomu jing mane jing burong jing yaro yo try blay haba ngalek cakamas kamtam mangi ki katolik pengilek cakamas ngi pitiang ngi do ngi dai ngi kedup hakam met jongi ya blay ba im kanu na prenjongi ngi singau kan ba ngalek ban kis yo blay hakamas bukui pidan kum kan jing singau api jing tip api jing ong halade kan ngalek ban kis ya no yo taling jonga ublay jonga ujisu jonga unong penim jonga unong pelaj yang nak jenglong brau jonga une ublay belakular nadu kitab Genesis nad ter hadu bakut jengka Bible pat hagi jinga tu kana pateng yakiba ublay hikai ujisu hikai haki apostol jar man kamit entar adab yala keleng une uwan nia kenduk ya une ublay te dakane apa ngilai sekamas kemud ngide bantuan kecing terua kiba kensai hak Bible ngisiam kuno kecing terua kapa biang hojung blay gede ke kecing terua ba blay yang hune apa ngili terua kajing long pop jong kata nut bah pop jong kata bau blay priang menong Pak Marcel apa mewan sakamas hajing sang kwa ba men ai no iki pop jong me sang ringa pa ngong Jisu goblay ben ko ka tengah jonga pet ki kun jonga pet i me jonga pet i para jonga pet ngapang kolong senam pet ngapang cat pet ngaring blay kwa ya kata blay wong akwa ya ki pop jong me akwa ki pop jong pha hang nong isiam kata sam san puwe pisiam kata saliwat hi gitu khot kan sam san puwe don jing duai jong david khamat jong blay hadin ba ula lepop sam san puwe blay kwa ya ka donut ban ong ba ngalong nong pop to isne yang tongin ong lang kat ban nga ko Jisu kun jong blay ba im to isne yang nong pop ko Jisu kun jong blay ba im to isne yang nong pop ko Jisu kun jong blay ba im to isne yang nong pop nang ta mensua kibriu kilek sau blay leng ba jong kimra mensua mendai kibriu kilek sau blay leng ba jong no jong ki merat mentah ka jujuk ke batamai ke jutang batamai
ublehi wan pat ublehi u long u lenti ban le cha ublei Lihat sengau ngau yu mentah ju tang wat mai ublehi ulawan nekong ta uni ublehi ubalawan ulong unehi ulenti ban le cha ublei hangno sakhi dan kata Hebrew long ba khandai khat wei khat sao Hebrew long khandai khat wei adu khat sao hang tu ni sem ba uneu Jisu udai uta balong ulenti uleng do ujin kenya hajaka jong ulang berat de Jisu ban lecha ublei marsua bangi kulei ya ka syapan don kan ka kitab dan ka sici saki Hebrew Jisu excuse me Jisu hi dalam de ulang kumno ngalong ka lenti sya ukpa ngalong ka lenti sya ukpa haba mingimi nang ne narti center balik saya nong sto nilai tak taksi dia nam dei taksi la dang dan kali lajong tak kali lajong tamang ngini kunan kami ya kali dia nam dei wan poi jati la dang dan kali ru ni don kami ya kejar de Jisu ulong kum ke taksi pan poi sya ukpa kumta de ujin kenya Jisu ulong hakajo kupor ujin kenya mot hajaka jong langprot de Jisu haba uleng do kumangi ngi ki khasai ni don uleng do jong kikur uban terwa bantuai nak ban takikur de unek purun kam ya blang ne masih nes ya pan kenya henry ha kajingwan jong Jisu hi udai uleng do nong kenya udai ru utu ulang prot basak kenya hakaju kapor kalong kaba per haju cang barim de kimrat ka snam jong kimrat ka sat ya ki pap jong ki breu re hakaju tang batumai bawan Jisu de ka snam jong ublei balawan long breu ka sat ya ka snam jong ngi ki breu haleluya haleluya te nomor kata ngidei ban don jing shania scam ya une ublei kupa ngidei ban don jing shania scam ha une ublei kupa mar une ublei kupa uti plut yangi na dong shadong ya kupor bangi ke nengi tia ngimut ban le ayu swaban khai une ublei ulatip latip lupa kasabut jong kan ngejing ong jonga de hangno sam cispa lai kunda sam cispa lai kunda ya ke ba ngakwa banira bepi nga sim berbor na kejing to bakui blay tip ek bro khoi utip chwa ba en khayang iru sam cispa lai kunda de khat lai ta Jeremiah lunong iwe de khat sa une ublei jeng utip ya ki boro ijong pi shwa ba pin perkhat nele kene ki juga sam cispa lai pendai iwe unriu ublei shwa ba ngin perkhat ya kono latip lupa te habang don kat une ublei batip na dong sadong ngide bandon ke jeng sania ken aune ublei uba yangi utanga jengi utang jonga haba ong tang jonga kamut ngi kentai no ya kiwe denem de ong tang jonga kamut ngi kentai no ya kiwe haba usamla bat kasamla enda kila ya sengau yahap jengmut ban punlong kawe ke yin kasem usamla senrang ukentai no ya kiwe pat ki samla kenthe ujit tang ya kene kawe dikumjuru kasamla kenthe denem de tak taw sami kaktin tengah tang jonga pi de tang jonga de jong utu de jong katu kumta de ublei jong iru yangi ule kum ju de na de kadaw sibi hak formas kirsia singi ya jing pule ma hajing pule ke bani kong sapang kumno ublei pun long tengah hang tu da ki puson ha ke jing ong jung breu ya katu jung ublei ya katu ka breu ke ba kirsia singi sibit kadai mangi iwe pa iwe te sa sim kumta apa pi singi sibit pa pule
Te tungin le sya une kupa. Tungin le jan sya une kupa, but une unsa wang sing. Lada ngi jengai da une kupa, om dei ba une kupa unsa jengai na nangi. Ne dei mangi hi ba jengai na u. Te le sya le jan sya une kupa, but une kupa unsa jan sya pi. Siti jong Jacob Isem along south kot pra. Siti jong Jacob along south kot pra Isem ini. Le jan sya play, but play unsa jan sya pi. Siti Jacob south pra. Angta manu preu uya kendu jing sitom jing jenjar jing lanot jing sngosi jing du jing kermen jing ting jing ir jing mong jing sngo marway bagi jing tenju harut kom hala kajong mangi ki preu henrei une ukun jong play ukpa upen I ba ngidon kam bandon jing ade bot ukpa Te une ukun play haba ulawan uhikai yaki apostol bagi apostol kikai peteng-peteng bat ngir-ngiyo ya kata ban ulawan ban pen hangi kumno bandon jingade bat ukpa ujisu la yu kumno bandon jingade bat ukpa kumno ule takakam ujisu wang bud yanga dedem dai wang singau berbare nek tin jong jisu wang bud yanga yak ingin bud Jisu don kisni man kisni udwai berapor haji kap kenca halor lum marwai keren berapa don ki med udwai baro simen kum hakamit shuaban jit yaki apostol usong udwai baro simen dalam udwai baro simen dang step herngap shuaban sai kasni ulalai kena batia ulalai hajrong lum dan hano jika kenca mana keren batu beli tu Jisu peni ba nyindup ya jan padu blai da kumno ha kajing duai bat ni bat habangi duai yang dei tang por bai ngisuk ngikemen nada padong biang kesuk ban duai denem dei suk nam suk ban duai por ba biang nadong hadong suk nam suk Henry Pila terwa mas kendai sin terkendai tadi kimas sebut nak kawai nak kapenta kawai jing temu hari ublai usia melaju ba hatokan suk ya pi bapin duai biang suk ne jawab ya suk ne kalong kapa hari jisu ong bud yang jisu ong kumno bud yang halor di kuna Barkti berkejar lah sana kena dari ujisu udang dua ya saja uang kumno kopa to maaf ya ki nomor kimtip ya kapa ki le balai ngimyo jing jubab jing duai nomor ngi duai kat kum kamon jonga ujisu hikai kumno kan long kamon jong me ha kendeu kumah kalong apa nih ngibring duai koble kane kamon jonga le ya kane mata khendeu kumta le ru habne tadi jing duai jing man kapor tak kata ngim jing jubab jing duai mar ngimnang ban le jan shauble dingi de ban chim ji kai nano na ujisu nakar kom im jong nakar kom le jong tingin sajan shauble uble usajan yangi Jacob sau perang. Ya no ngide ben pun nuksan. Ya kecik im jong Jisu. Mano bade belong master yangi. Jisu udah belong master, udah belong kenrat, udah belong try yangi. Paulus akisti sekinong Korin belong kapan riu. Kat kendai wong. Pim long try ya lade. Pim long try ya lade. Latit ya pi takador Kaparem, kador kaparem latih jengi. Haleluya, haleluya. Ong latih yang ada kador parem. Takasnam kador tam jung Yesus Kristus. Amen, amen.
te namar katang khot nga wari api tongin ya shania wadon jingkermen hakane ke katakane Yohanes ndreu lai punyo Yohanes ndreu lai punyo Tok sa pulih din ngan ong nak pentai japi baro kat ke bau kupa ai hanga kan wan sanga bat yauta bawan sanga ngan om kentai no ngan pulih wing sesen sengap ha belai ha skor song bej bat dem ka klik kemyo sengau uksui ulah terekam alor jengpi baro kat ke bau kupa ai hanga baro kat ke bau kupa ai hanga hano hau jisu kan wan sanga baro khot ketup lang mangiru barakot je keba paul ai yang ni ha ujisu te barakot ya yang ni kiba paul ai ha ujisu kemudian kan sapoi sya ujisu pat yau ta bawan sanga ong ujisu yau ta bawan sanga ngan om kentai no pilong nong pop tetapi lek ujisu unom kentai Ken mau om don kano kawe kapop kepa ni ong ba kat yang unong pop kat kini ki pop bangangale ublei unuman susanga bakla adangi berkat kunta bakla sibune buon ki breu buon ki sama buon ki lang kumilang pa ki ong kat kini ki pop ngan om yo jing snesu ta kamu te lada ublei long kunta unde ublei breu Ubreu toh aj ulang kumta, ubreu ublei umlong kumta. Ruci suruang kumno mentan. Kat toong lalap lada pilak pelit to pule pilak lap. Palap re. Oh split kai Bible re. Nombor tak pilak lap. To pilak lap mana balap subha pule. Yo ande sendiri lai punya. Pule jam banyak singa berkoi pilak lap. Pule. Kong ne pule. Kepas tu nade nade. Ya uta bawan sanga ngan om kentai. Yang kublai sibun Jisu. Kublai sibun Jisu. Nak mentah kini kitin jong me. Haleluya. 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 Nisungu yame abakopa. Nisungu yame kublai kukun. Nisungu yame ko blay ko mansim bakoy. Haleluya. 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 Nang ta ngapenkut takane. Pi ngan pule katokane line nak ngan pule naga sam sispa lai punriu tipin jubab yanga naba kejing I jungu kane junong. Ong to aingu yo try naba ulong babha naba ke jing I jungu kane junom to aingu yo blei jong ki blei naba ke jing I jungu kane junom a to aingu yo try jong ki try naba ke jing I jungu kane junom tang ma u bale ki kampla naba ke jing I jungu kane junom ma u bala thau ya ka beneng ta ke jing start Naba ke jing I jungu kane junom mau bala pensyong ya ki breu mau bala pensyong ya kandau halor ki naba ke jing I jungu kane junom mau bala thau ya ke jing sai ki bakrau naba ke jing I jungu kane junom ya ka sngi ban sensyar men sngi ya gunai be ki klur ban sensyar men med amen Amen. Amen. Te kajing I jung blei kalong ko pane junong. Pinget am ya kane ni dei ban nget, dara nget tru ni dei ban nget. Namar kalong kumta. Namar ba? Kalong kumta. Ngil ong ru amen, mut nginget ba kalong kumta. Te yang I baro la ai hau Jisu tau blei kupa Tungi don ya kene ke jingkermen ba ngin om shep jing shu lano ru.
Om don balak ban khanglat yangi naga jingit yau ble. Om don balak ba khanglat yangi naga jingit uble. Mana ba hikai kumta? Mana ba hikai kata? Mana balak ban khanglat yangi naga jingit yau ble. Mana ba orang kita ketien? Mana? Ken mau ra? Apostol Paul baong taktin. Siti saya kinong rom kot pra. Kot pra Om don bala ban khanglat ini. Lada ublei ulang hakaliang jungi mano banyak persa yangi. Hato nang tahu orang siuk kumno. Hak itu gidi kot, no, lelong prar kot lai puwe terter pipule pin siam ya kini kitien mo. Te. Ada ublei ulang hakaliang jengi mano banyak persak yangi. Utaw pamsim la benut wat ya lau pun la jong reul IT ya u nakabanta jengi barok atau unom airu hangi ya ki barok lembat u. Mano ban mudui persa ya ki balajit jong blai habau blai u penkesan ti u ban penrem atau dei u kris jisu kris u balayap wat bala penipat na gejingyap kumta mata rekod lai pesan kong kumno mano ban penkla no yangi na gejingi ya u kris mano balan penkla om la bandon ke ru mano menoru ban penkla yangi naga jingi yu Kris. Roman pra lai pusan. Mano berap penklat ya ga jingi yau Kris. Om don mano manoru. Hato di jingpang kamla ban penklat yangi. Hato jing skusi ga jing skusi iru kamla. Om don kanoru kepala ban khanglat yangi ban i yau Kris ban i yau ble. And you try Jesus Christ. Sampai jenam. Amin.